Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka thma hima sima ha ka liang ka pisa ka pilaiñ ha ka hima Langrin ba ka don ka jingpyndonkam bakla da u Syiem ka hima, la u Syiem pura ne u Syiem shipor. Kumba ka KHADC ka la weng shipor ïa u Paiem Nangtei Sing Syiemliong kum u Syiem ka hima Langrin, hadien ba ka la don ka jingujor pyrshah ïa u ha ki mat kynrum kynram ha ka hima Langrin kaba la mih ha ki lad pathai khubor, namar ba ka seng samla hima Langrin ka la mih ban ïaleh pyrshah namar ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa. Hapdeng u Syiem pura u Nangtei Sing Syiemliong bad u Syiem shipor Brinley Henry Syiemliong lem bad ka dorbar hima. Ka seng samla hima Langrin kaba la ïaleh pyrshah ïa ka hima bad ïa kiba khraw batri la shisnem kynthih ha kaba u President u Bah PS Lyngdoh u la wan shakhmat ban pynkhlem noh ïa u pura u Paiem Nangtei Sing Syiemliong bad ka KHADC ka la thung noh da u Syiem shipor u Paiem Brinley Henry Syiemliong. Shisnem mynshuwa ka seng samla hima Langrin ha ka jingïalam u Bah PS Lyngdoh u la lum ka jingïalang paidbah ha ka shnong Phlangdiloin. Mynta ka kynti ka seng samla hima ka la pynlong biang ïa ka jingïalang paidbah mynha ka 20 tarik u Nailur ban pynshai bad dawa weng noh na ka District Council ïa une u Syiem shipor u Brinley Henry bad wan synshar hi ïathuh u Bah PS. Weng noh shipor mynta bad ki dang hap hapoh ka jingpeit ka jingkhmih ka jingbishar ïa kita ki kam jong i Paiem Nangtei mynshem snem bad ka District Council. Haba ngi dawa ban wanrah da uwei pat u nongïalam lane ban thung da uno uno u acting uban long u nongpeit u nongkhmih shipor katba ka inquiry lane ka jingbishar ka dang ïaid shakhmat. Ka District Council ka la ai. Bad haba ka District Council ka la ai ha ngi ïa une u nongïalam u acting Syiem uba mynta Brilliant Henry Syiemliong. Na ka liang jong ki, ki la ïakynduh bad ngi ki dkhot jong ka seng samla bad ki la ai kata ka jingkular bad ki la nud ruh ban smai ha khmat jong ngi bad da lei lei ruh kin ym pyndem bad da lei lei ruh kin ym surrender lane kin ym compromise bad kita ki nongïalam kiba mynshuwa kiba la shna bad kiba la wanrah ïa kane ka policy kaba kum ka jaitbynriew ngi lah ban ong ka long kaei kaei kaba ym lah ban pdiang. Bad lada phi ong lehse kum ki nongïalam jong ka seng samla ngi thoh bad na ka liang jong ki ki la kren ha ka sngi ba plie ka dorbar bad na ka liang jong ki ki la pynmynjur ïa u paidbah ba na ka liang jong ki kin pynduh noh ïa kata ka policy kaba la shna ha u 2011. Ki paidbah ki la risa. Risa. Ki paidbah ki la ïakmen namar ba ki la mutdur ba ngi la ïoh shisha ïa uta u nongïalam jong ka hima. Pyndam ïa kata ka policy kaba na ka liang jong u Syiem uba dang don mynta ha ka suspension u la shna. Ki paidbah hapdeng ka jinglynga ka jingpisa ki la ïakmen bapli. Hynrei kaba sngew lyngngoh kat nang mih ki sngi, kat nang mih ki sngi, kat nang mih ki por, kita ki jingkular bad kita ki jingsmai khmat jong paidbah ki kumba ki la nang jah, ki la nang jah. Kaba sngewsih ka long hadien ba ngi la ïoh ïa ka khubor kumno ngi tip shai hadien ba ngi ïoh ïa kata ka RTI. Hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka RTI kaba ngi la pan nangtei napoh ka liang jong ki, haba ki la ai ha ngi ïa kata ka RTI, ynda ngi la bishar, ynda ngi la peit, ka don ka jingïalam bakla, ka don ka jingshukor, ka don ka jingthok ïa u paidbah nongshong shnong, u khun u hajar jong ka hima. Ka la don ruh na ka liang jong u acting bad ka executive dorbar ha kaba ki rai ba wat ïa kita ki myntri ki lyngdoh ha kaba jingshisha kim don hok. Kum u acting Syiem nga kren hangne, kum ka executive dorbar kam don hok ban tuklar ïa ka kam kur ka jong kiwei. Ka riti ka dustur hangne hapoh ka hima ka jong ngi, kita kiba dei kita ki bakhraw ki batri, ki lyngdoh ki myntri, dei ka kur kaba appoint ïa ki, dei ka kur kaba phah ïa ki ban leit mihkhmat hangtei hapoh ka office hima. Kaba lyngngoh ka long ba u acting Syiem u la nud ban tuklar wat haduh ba u la nud ruh ban kit ïa ki shabar bad ban thung acting jubor ïa kiwei kita ki myntri lyngdoh kiba ki sngew mon bad kiba ki sngew jan. Kane ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Bad nga tharai ka District Council kan sa shim action lane kan sa pynshitom ïa kum kine ki kam kiba na ka liang jong ka executive dorbar bad hapoh ka jingïalam jong u acting Syiem ki leh ha kaba ki la nud ban ktah ïa ka riti ka dustur. Ki la nud ban ktah ïa ka riti ka dustur. Te lehse ïoh ka por ka slem nga kwah ban pynshai hangne sha phi ki paidbah nongshong shnong ïa ka RTI kaba na ka liang jong ngi ka seng samla Hima Langrin. Bad ki la lap shisha, bad ngi la lap shisha ïa kata ka jingïalam bakla. Ym dei tang ka jingïalam bakla, kaba sngewsih ka don ruh ka thok ka shukor ha kane ka RTI. Kaba ngi lap ïa ka kam thok kam shukor jong u acting Syiem. Ngim banse, ngi hap ban kynnoh ruh ïa kita kiba don ha ka executive dorbar jong u acting Syiem ba mynta. Namar ba ha ka jingshisha ki la dei ban buh ka jingkylli ïa u acting Syiem. Ha ka jingshisha ki la dei ban rah ïa ka sur hangtei hapoh ka executive dorbar. Kaba sngewsih ka long jar jar bad ma ki ruh kim pynai. Ka don jingmut aïu ka jingdon jong phi, ka jingshong executive dorbar jong phi, lada phim tip ïa u A bad ïa u B? Ka don jingmut aïu? Namar kum ka hima ngim lah ban ong ba baroh ka dorbar pyllun kan leit ban shong executive dorbar. La jied ïa kita ki riew rangbah, la jied ïa kita ki briew kiba don jingshaniah. Hynrei ngi sngew lyngngoh ba ki long tang kum ki niang kohnguh jong u acting Syiem. Haduh katno uta u acting Syiem ha ka 10 tarik bnai ba phra, bnai August, ïa ka phang ban ong ba ka executive dorbar kan shim ïa kata ka rai ban sei ïa kata ka pisa jong ka hima kaba don, kaba mih na kata ka fencing border kaba don 4 klur 30 lak. Bad u acting Syiem u la ong ba ka hima kan sei shuwa tang shiteng jong kata, kaba mut 2 klur 15 lak tam. Hadien ba ngi ïohsngew ïa kata ka khubor, ngi sngew lyngngoh, ngi dap hapdeng ki jingartatien. Te hynrei ynda ngi la wad jingtip, ynda ngi la wad da ka RTI ha ka 23 tarik bnai ba phra, 2024. Bad nga kwah ban pule ïa kita ki jingkylli kiba na ka liang jong ngi, ngi buh ka jingkylli ha khmat jong ka District Administration, ha khmat jong ba ka don ne em kata ka jingpyndem tdong jong u acting Syiem ha khmat jong kata ka policy lane ha khmat jong kata jong ka seng samla hapoh ka jingïalam jong ngi, ki shu leh shongshit, ki shu kren ruma, hynrei kim tip ïa ka jingshisha. Te halor kata ngan pule naduh kaba sdang, ngan ïeng na kaba nyngkong kaba ngi buh ka long, la ka long kaba shisha ba ïa ka bai khyndew land compensation na ka bynta ka jingker sainar hapoh ka area naduh Kalagon shaduh ka wah Jadukata jong ka South West Khasi Hills la dep siew. Kata ka dei ka jingkylli kaba nyngkong. Ka jubab ka long, hooid, ka long kaba shisha ba ïa ka bai khyndew na ka bynta ka jingker pud naduh Kalagon shaduh ka phang Sepngi ka wah Kynshi Jadukata la dep siew. Ka jingkylli kaba ar kaba ngi buh ka long, kiei ki trai khyndew kiba ïoh pdiang ïa kane ka bai khyndew? Ka jubab kaba ngi ïoh ka long, ïa ka bai khyndew ne ka bai jaka la dep siew sha ka hima ba la mihkhmat da u acting syiem bad ruh sha ka management board. Pyrkhat ma phi, u acting syiem ha ka sngi ba wan plie ïa kata ka dorbar, u ong kumno, u ong mynjur ne em paidbah ba ngin pynduh noh ïa ka management board, baroh paidbah ïa pisa. Te kaei kane ka jubab nambar ar kaba ngi ïoh nangne na pdeng DC office? Te kaei kane kata kaba phi ong ba phin ym pyndem tnong? Ka jingkylli kaba lai kaba ngi ïoh ka long, katno ka amount kaba la dep siew sha kita ki trai? Hangne ka Lawlangam Tilla bad Pyndem Tanglih, ka pisa kaba la dep siew ka long 2 klur 15 lak 28 hajar 256.50 pisa sha ka hima, bad 2 klur 15 lak 28 hajar 256.50 sha ka management board Lawlangam Tilla bad Pyndem Tanglih. Kita ki dei ki jingpynshai na ka liang jong ka DC office hadien ïa ki kam bad ïa kita ki jingong jong u acting syiem ba ong ba un ym pyndem. Ka jingkylli kaba saw, hato la ïoh ne em ïa ki kot ki sla ne ki jingthoh na ki trai, kiei ki kot ki sla kiba ai da ki trai khyndew? Phi sngewthuh, hashwa jubab kaba ngi ïoh ka long, hooid baroh ar liang mamla. Hooid baroh ar liang mamla, kata u acting syiem bad ruh ka management board. Lawlangam Tilla bad Pyndem Tanglih ki la ai da ka jingthoh ban ïasam ïa ka pisa marshiteng. Ka jingkylli kaba ngi kwah ban buh lyngba kane ka jubab ka nambar saw ka long, hangno phi ong ban ïeng bad ba phin ym pyndem ha khmat jong kata ka policy lane kata ka management board? Hato phi ai jingthoh ne em shapoh DC office? Bad lada phim ai jingthoh, lada ka DC office ka ai thok ïa ngi ka RTI, ngin hap ban shim kata kawei pat ka sienjam. Hynrei phi hap ban pynshai ïa khmat jong ngi kum ki khun ki hajar. Phi leit hapoh ki lad pathai khubor, phi ong ba, ko ki khun ki hajar, nga khlem pyndem tdong bad nga khlem surrender ïa kata ka bor ka iktiar jong nga kum u nongïalam jong ka hima. Katba phi ong pat ba da ka shithi phi phah sop sop shapoh DC office ban ong ba ban ïasam noh marshiteng ïa ka pisa na bynta u acting syiem bad na bynta ka management board. Ka jingkylli kaba san kaba ngi kwah bad kaba ngi la buh jingkylli hapoh DC, hato ka long kaba shisha ba la don ka jingujor ne ka jingkhang ban siew ïa ka bai khyndew sha ka management board Lawlangam Tilla da u acting syiem ka hima Langrin? Hato ka la don ne em ka jingsiew sha ka management board ne ka hima Langrin ne sha u nongmihkhmat jong ka? Pyndem. Lada u acting syiem u khlem pyndem, kaba mut u ai da ka kot pyrshah shapoh DC office ban ong, ko DC, ngim kwah kum ka hima ban sei lane ban ïasam ïa kane ka pisa ha ki ar bynta namar ba kane dang don hapdeng ki jingïaleh. Ka jubab kaba ngi ïoh napoh DC ka long, em, kam shym don kano kano ka jingujor ne jingpyrshah na bynta ban siew ïa ka bai khyndew board da u acting syiem, kaba mut ba u acting syiem u la don ka jingïasngewthuh jingmut bad kita ki trai jong ka management board. U la don ka jingïasngewthuh jingmut management board. Pyrkhat hi ma phi ki paidbah, lehse hangne katto katne ngut phi ïa poi sha ki ïing ki sem ki jong phi. Ki don ki lad pathai khubor kiba la ïa ka jaka la dep aiti ne em sha ka BSF lane kano kano ka bor na bynta ban shna ïa katei ka jingker pud. Ka jubab Kaba hynriew ka long la dang pynkhreh mynta na bynta ban aiti bad shimti ïa ka khyndew ka jaka sha ki nongshim. Namar ba kane la dep siew ka compensation, ka mut ba napoh ka hima ki la dep aiti, ka mut kata ka dei ka kam ka jong ki. Hynrei ka kam ka jong ngi ka long ba ngin tip ïa ka status lane ïa kata ka hok long trai jong ngi kum ki khun ki hajar. Ka long kumjuh bad ka jingkylli number san, malu mala, kata ka long la ka don em ka jingujor ne ka jingkhang ne ka jingkam haba ïadei bad katei ka jingsiew. Kata ka jubab ka long em, ka mut ba ym don ka jingpyrshah lane ka jingkhang na ka liang jong u acting. Ka jingkylli kaba phra ka long la ka don ne em ka jingpyrshah katkum ka kyndon ka section 6A ban siew ïa ka bai khyndew ha kaba shai kdar, ha kaba ïadei katkum ka jingsiew bai khyndew ka jaka katkum ka aiñ ban siew bai khyndew ka Act 2013. Ka jubab ka long em. Kaba mut nangtei napoh DC office ki khlem ïoh ïa kano kano kata ka jingpyrshah na ka liang jong u acting Syiem bad ka executive dorbar ban ong ban pyrshah ïa kata ka jingïoh ïa ka land compensation. Kaba mut ka jingsei ïa